Keblaya pi bro ki perlok sasisin pat leng baga ka video ngakot beriang so pai pi way ki pajba nosong snong jong ka jela bat jong ka khasi be eiei ka jongi pat ka ka khubor ka bang kwa ban wanra akhmat jong pi ha ka por ha ka clip mat ka long ba ngin ya kren bat ngin ya pai khendiat ha ba ya dei bat ka issue them motor jing iakhih bat ka issue them motor kala long da ki post snem mynta ha ka ba ka jing sedang ka jing iakhih ya ka them motor kala dei naduh ki snem khat khandai spa khandai pon riu baka shiterik u april khat khandai spa khandai pon riu nakadaw jong ka jing iakhih them motor la Shah siat khat ngut ki briu pat la iap2 ngut bat la mynsaw khat ngut ha ka ni ka por la penjari da ka curfew ka ba klembu por lengba ka sorkar jela ina mar kata ngakwa ban kren bat ngakwa ban pasat hak pi lengba ka ni ka video ka long ba da ngidang kan mau dang snem ki bala le ka ke baji hang tepo them motor ba ki briu ki basyong ki basang tepo them yo mulong ki la thombore ki khasi ti kala mi ke jing ya huri hura haduh bala mi ke jing iakhih kala mi ke jing ya khang internet kala mi ke jing curfew ke bala shirkai ki la don ru ki khun khasi ki bala du ei la ki jong ki khmat ki la don ki khun khasi ki bala mynsaw ka te ke jing iakhih kalong Shah ka ei ke jing bat kalong Shah ka ei ke bu jing haduh kata ya ki pat khasi bayar ki basyong basa hang ne po ka bri nyau trap jongi lengba ka jing bomla ka sorkar pan pen kan ria la ne ban weng no ya ki te ki briu ki basyong ki basa hang te po tham yo mulong pat ka jing weng ya ki te ki nong trei basa basyong hang te po tham yo mulong kam syam dei pakin shu weng ba ki shu be jendat ki hynrei kalong bakin weng ki nang te pat ban ra no sya ka wei pat ka jaka te ki briu ki basyong basa hang te ha ka jing Shah kam syam dei ki ban pen la ni kam syam dei ki ban yele persya kata ri kala dei baki ban kongu da ka besuk ya ka ka baka sorkar jela ka mut ketemu khnang ba kan long bat kan wanra ya ka syong suk syong sengan hang ne po ka jela hapdeng jong ka jat ban riu sik bat ka jat ban riu nyau trap jongi sakawei ban kren hang ne ka long ba hatu kom kita ki pat khasi ki khun khara pila juyo ngau ne em baka don ka khasi koloni satei sepo Punjab lada ki jat ban riu khasi jongi sibuk lada ngi lej ngi trei ngi kata ngi pulis tei ngatrai ngin lej bet tangkum ki mender hynrei ka jat ban riu nyau trap jongi ka long Shah ka jat ban riu ka basbun hakaba ya ki jat ban riu nang tei na po Punjab ngi ai ka jaka ngi ai bat ka kam ka jam yaki ban he ban san hang ne hynrei maki pat kilong ki briu ki bom songu wat la katar ngi le bahaya ki hynrei ki dangnut bane le persya wat ya ka jat ban riu wat ya ka sorkar jela hynrei kalong ka ka pat ka basiosi kthang hakaba kom ki pat ba gidang angnut ya ka jing weng no la ne ka jing pen kriya no ya ki te ki briu ki basyong basa apo tham yo mulong hynrei ka sorkar jela ka shu penbit ya ki pat ba da ka boong ba ka sorkar kan sa weng no mardor ki te ki briu ki basyong basa ang te pat kin wan kin pen kriya no ya ka jaka syong jaka sa jong ki Shah ka wei pat ka jaka hynrei kom ba pau mynta bat kum bang ui ki lat pathai khubor ka shulong ba ka sorkar ka shu penbit kai namar tang badon kan ni ka by election ki shu penbit ya ki pat ba bakin weng no bakin pen kriya no ya ki te ki briu ki basyong basa ang te hynrei kat ba ka notice la ne kim kat ba kim pat le eiei la ne kim pat ai kanu ka khuboru watang hakitei ki briu ki basyong basa ang te pat la pim ngat ya kata bet ya kan ka khubor ka ba mi menin ka sngi ha ka khat khandai tarik jong uniu benai ka baje ba napdeng ki nong thok khubor kila lej ban jurib bat kila wat jing tip ka ka ba ka sorkar jela kala ai bat ka ka ba ka sorkar jela kala pha ka khubor ya ki te ki briu ki basyong basa ang te hynrei nakaliang jo ki briu ki basyong basa ang te kila pen Shah bat kila kren Shah ba nakaliang jo ka sorkar jela ka klempat ai ya kanu notification dan ni klempat ai kanu ki klempat issue ya kanu notice ban ong ban weng no ya ki te ki briu ki basyong basa ang te pan pen kenria no ya ki Shah ka wei ka jaka te kan ni ka pau Shah ba ka sorkar jela ka sorkar MDA hapok ka jingelam jo kontrat sangma ka shupen thamia ya ki pat ba ka shusim ya kan ka issue jong ka jat ben riu ya kan ka issue jong ka yapaim jong ka jat ben riu ban shupen long political agenda nak benta kan ka by election te namar kata kom ki pat ba nong snong jong ka bri nyau trap ki pat ba nong snong jong ka ri khasi ngi dei ban long ki nong snong ki bastat ngi dei ban long ki nong snong ki bomdei ban shu bet kelumar tang naka ketin ka baki kren po social media hynrei ngin pet ya ka kam ka ka bakin le namar ba naduh snem khat khandai spak khandai pun riu kat haduh kini kisngi ka jat ben riu kam yo ya ka solution ha ba ya dei bet kan ne ka long Shah
ka jing jam dau ya ka jat ben riu jongi ha ka ba kom ki trai snong ngimla ban le ei bat ngimla ban thau perthai hynrei ka ei ka ba jia bat ka ei ka ba sosi ka long ba ngiu i pat nak benta ki trai snong nak benta ki trai ri ki trai muluk sisin ba ka la thut la ne sisin ba ki la syong tam ha ka jaka jong ka sarkar kambu mut tang hapo da ki kenta tang hapo da ki minute la da ki paj ba kim kulai ban mi kamut ba ki paj ba ki ba syong taru kin sayap ya plilang hata namar ba kin ra da ki kor kibor pan rat bat ban cenrat napang ya ki briu ki ba syong basa hata bat kane ka long ka khubor ka bat don ya ka jing shisha bat ka bala ban penti kena namar ba ngan buk ya ka khubor ka ba pen shisha bat ka penti kena hapo jong ka ni ka screen te ki paj ba nong snong jong ka jela ki paj ba nong snong jong ka ri khasi tongin long ki nong snong ki bastat tongin long ki nong snong ki ba bishar dakikam om bangin bishar lengba ka ketien ka baki kren lengba ka di ka video kit bok ngakit ruang ya ka jing angnut jong ki paj ba jong ka bri nyau trap bakan long sha ka basai so bat ngin yai pen bor baka sarkar jela kan le ya ka bodon kam habaya dei bat kane ka im ka yap jong ka ri bat ka jat pen riu jongi khublai sibun khublai